Tua mentai ke sengi ngan beteng biang ye gani jing ikai. Kaban yerap ye pi. Kam tam ye gitu kiba kwa ban snot ho aga jing idai bat umen sima ko choplay. Namar teng ni po ye ga jaka ga be e. Da bangi shakri yo blay. Bat teng yo aga jing ikai ki bamlong clear. Teng isngo kumala don yo men sima ko. Teng isngo kumangi klem don yo men sima ko. Don Gibriu kibala don yo Jesus Christ kila iet yo try kila shakri yo blay kajing im jongki kala keladur kila mat yo kajing penim Henry kidang don na jaka gabe e bahana mar bakim sngot khu setia la kila biang ne em baki la yo jing penim bat la kala tiknani em ki bakila don yo mensi mako bat kata ka bu Gibriu haga jaka gabe klumar But teng don na preng jongki ki paperkat bakim yo jing penim namar bakim don yo men sim ko. Kata ka dei ka jing hikai ka ba ngalap bon sien ki priu ba wan shangala ni ki ba ngasnot ho aga jing dei bat ka jing ya danti ka jing kendo bat ki ba bon ki men sim ki ba kolor. Ngayo iba kaduna palat ka jing snot ho aga liang jong ka jing dei ba men sim ko. Tingan sapoi syata ia kaban hikai fi haga jing dei bat kajing pediang yo mensim bekoi kajing don yo mensim bekoi kajing penbaptis au mensim bekoi bat kum ta ter de menta agani kajing ikai nga keren japang kani ka kentin ka baang dap dau mensim fi kani ka kentin ka baang dap dau mensim kadai ka kentin ka badon kam bangin snot ho ngala penikat tu ki lenong ki khot aga tu ka jingkren jonga kabaladek but mentang anum pulisyu ki khot nrai ngini pe ya ka jingdap dau mensim biang se se namar ngakwa ngan kamkren nau Stefan Shipor hakaba ngin snot ho ya ki brio ki badap dau mensim khot kum lo kilong fi ina fi puli yo Stefan pet ngan puli biang naka kam lagi apostol naduk lenong ka ba rio sa sisien pat ngan puli namar ka badu ka ong kila jit yo Stefan bat ngan puli ka ong hagal nong ka ban rio khat ka ba san ti ka ta ka jing ong ka lapin sngo bahayu to pat ba baro kum ta kila jit yo Stefan ubriu badap laga jinget bat ubadap daw men sim bakoi fi ngalapin i ngani ka jinglong ba ubriu badap daw men sim bakoi vi pet ye ka nong ka ba nyo Stefan nagalnong ka ban rio pilap ba Stefan uday buslur uday badon boar bat uday rubrio bastad ti ngakwa bangini pet biang ye kani ka jing dap daw men sim hagani ka lenong ka bangala kta menagani ka tayo tamang khlem la pendep bat ngan penkut mentag sngi kani ka lenong ka ba pra or lenong ka ba nyo ka jong ki kam jogi apostol ka dekhat ka besan pusau ter tongini puli dia haba kila yo snow ini ye kiru kila ochla haki dot not bat kila ya kriat beniat yo Henry ba ulang ubadap daw men sim bukhoi haba ula kmit shan shabeneng ula yo i ka pura mo blay bat ba u jisu uyang ka ketiga manu blay ba ula anga kmi ngayo i ye gi beneng bala pli ba yo kono brio ba uda yang ka ketiga manu blay fi kani ka dei ka point ka banga kwa ngan pen ifi ubrio ubadap daw men sim bukhoi pi namar nga kren na Stefan balay namar ka Bible kala kren shaibo nubrio de badap daw men sim bukhoi udana ga jaka ka budai ban sa sha ni apu nubrio udana ga jaka ka ba u yang bet ban kren ga jing shlor bat u kren do ga bo ar ga jom play
But aba ki priu ki yang persya yu but kita berngam kita yang persya. Fiu iba ndah abau Stefan ukuran ni badai. Kita nduk ki bam sengal tenan. Pat kadon ka Bible ka ang ni kila ochla ka bamut ka jingbitar ka bam la syu ban batai. Kila kriat biat kamut kadon ka jing shrai ka bam tip syu arta. But kita kwa ban peniap no yo. Pigo magalong mentang tayo ri Amerika. Kajing peniap yo tu Chile. Kadai ki ka ba ngiyo i ka tap yisriya magani ka rukong. But ngakwa ba binyo iba kibriyo kibala yan hi. Hagani ka lain niya ka ban yan kreni ka tin ka jong blay hagani ka rukong. Fikidan ka jing khat no blay. Wat ya kataru teng don kibriyo ka bam dala ban snut ho. Lese ngan kren kandiat ya kata. Shwabingin position eh. Fi u Stefan udah brio uba dan jingstan uba dap do mensiam uba dan bor ko mga lademo. Ukuran ni kaktian ke joble udan ke message. Sengapa udan ke message. Kabalong ong no dakiwi kintian keren pet. Ukuran pet plak yegi brio. Fika ke jing ai joble. Kabadon house Stefan. Kadai kaba udon kani ke jing ai bagata kadai ban keren pet. Wong pinapuli ke khot besan foi wong pigi be rendang ki bakhlem at share ga donot bat hagi score Ukraine khlem report pi le persha im sim ko nanta de Ukraine bakidai maki ke bes pniap no ye kita mo ye yo jisu nanta kumta tete pi ngakwa fin shy fin long shy ye gani bang Ukraine haga jin sha long shabar na gani jikran tamba namar bang puli gani ngakwa ngan pin shy Fi ndaba Stefan Ukraine gani kada gajin bitar kada gajin anchla Stefan umti bat ladangan shethu be jipi kumagalang ushapnya fi und shapnya Stefan kabalang karoi namar ki mata kidai kiba ubleu da bu yagni ngakwa bavin snutho ngam ong ba ngam sngauk ta ba uyap utu chalika ngam ong ba ngam sngauk ba kadan gajing du ubakrao Henry kani gadi ga banga sngauk na Stefan fi ikibriu kiba yang ban kren na gaturukom kiba kren pershabe kiba aye be kidon gatu gajing khat no play kidi kiba ubleu bu kiba kini yang ban ki sha pani amno tang sipor ga jing shikri jo ki ga kunno ketang pimla ban compromise kita Stefan tang sipor uyam no kilen temalo yu fi katanga de ga banga kwa fin shai nama kidon ki breu ki bu bleu khat bakin long ha ga tu kom ki long kum to kidon la ga jong gajing khat ki pendap tangkat tu bat ka kut no ga jong ki kat tu but ubleu sedang man penroi pada kam jong blade ko wen kom pangan wan ra fi sa ko we o Petros Ukraine fi o Petros Ukraine e o Paul Ukraine hi o Petros ja set bendi le ka balang ga duai ulai balai namar ke ministry ga jong Petros kaya per na ga jong Stefan fi o Petros o de apostle o pade banda na pa ko ka balang kat bakam pat de ga por jong blay no sha mano piniap yo o Paul o de ban sei ki jingi kai ki bubon ki bangi bentangi pule ula de ban yap malaga pon re ulai nama ka jing khat ka jong blay ka ya per ya way po way ka jing ai jo blay ka ya per na way po way
But nga sikwa mga nang feel ni gapar. Ka jingyap jong Stefan kam de ka jingdu e kapala. Kan maka jingyap jong ini brio menta gi bayap ini syasiat kumuni menta ubadang shide syasiat. Ka jing kran jong ugar komi kai jong ugar komi ya dan tigi jong. Kadai kabakumta kaba play yalam ni ukum tu pen slay ukum tu dan ka jing khat kabakum tu. But kakut no but usha peniap ka kanum wali mut ba usha siat mo u kakut no jing shikri blay harai POE menta da POE adukat no ba ka kam jong blay ka roi pentan nama ka snam jong gi mata fikilong usambayo bala bet aga kandau kin pen mi shibon ki sa naga daga daw ngakwa ba pin shai ba kini ki na ting ting dan gi brio ki ba shukran mo dan lagi banga sngo witru banga ngakren ba yang ni ki ba ong ba fi tu fi shakri blay fi suk namar kitu ga ni gi ba sha yap na mo to tra fi jenete ye suk namar blay fi ya no fi u blay krembo yang i kumta la sha pani yap no mangi shino gi sengan poi na maga shongat kum ga jinkhat la da de bani ap de ru la da de bani ap rum de hiban tini ga ta tang ba haba kam dem dem sili sha yap hi la fi sha yap hi de mo ga de jing bi jong fi hare la fi don ga ti ban light ban ya ban shakri u blay ban don ga wisdom na ga jing start ban shakri u blay klem compromise but ke na kwang no ga fi la da blay khat ngi begin shakri kum ne begin ya lap ga gospel begin lo ga jing ga hui ga ri ga jai ben ri ka ta ga de jing khan ni mlaban comparing ngi ba ki wai pat ki ba don ga wai pa ga jing khan Film laban compare you Paul but you Stephen. Film laban compare you Petrus but you Jacob. Nama Jacob usapnya usah reichli. Kalau Petrus ulai. Fikir dan lagi jangka jingkat no try nak kita daw. Ngamda perkat lah adu kata bakan nak kata yang ayam. Nama ngatip yang ni ke jing shisha. Ngatip yang ni ke jing shisha. Bagi don ki priu ki jong play ki bo play bu iki bagi yang kum ki mata. Bara bagi yang finyo iga bainong gujong kigray ka ba kraw but ka jing seiso nang ni shakman kanday ka ba kham kraw tinga kwa agani ga por ba pin shy agani ga ktin ga bang kran ba ka jing dap daw min sim singa ba fi wat la daw Stefano de ba dap daw min sim usha priya teng teng iperkat bagi dap daw min sim ngim shalay ay ngin don bor ba kam day gumta fi dap daw min sim rupin sha priya na ka bentaw Jesus Christ na makasangkat kum ga jing khat ka jongkat kum ka jing alam ga jong try tengan pen i fi gani ga pa ba pindu sno tho i gani ka ktien ga ba ang dap daw min sim bi u Stefano dap daw min sim ki kriat briat ki briu ki kran ki mo ki la srai ki la da mutban trai uban peniap yon trai haka ba kum ga ta ga por Fiyo iga badu ka ang kada kren shai kada khat kaba san tu san gang henrei ba ulam uba dap daw min se makoy ula kmit chan shibenang ba ula yo i yaga pura mo play ba yu jisu yang shaga ktika man ka jo play fi kani ka jing dap min sem kaba shisha kada gani na kren ya baro akani ka par ba pindup shai lada ka jing im ko jingi ka dap daw min sem Finum das no ye gata ga jing gitar ki brio. Finum da ki jing mut ye gata ga jing ong jong no. Namar da fidap do men sim kar komio I ka ye per. Umyo sngo ye ga jing gitar shila jong ki brio. Umyo iru yaki mo yaki neki ye ki brio nre ka ba pen sngo tanat ni galang. Men sim jong play uba don house different. U play gi kamat bakin jaman sim jong Stefan. Bau Stefan uyo ipen ban yaga buram jong play. Baru uyo ipen ban yo Jesus Christ. Bau shang uyang aga tiga man kekat ka jong play. Ka taka de ka bangayo I. Bau brio badap daw man sim. Teng da fisha kren da fisha kren snail. Teng ki brio fisha snowsen ein. Rekin mau. Mda don kam evan snowsen ein.
Ngayon Stefan ngam na singaw sa ani. Namar uni udar la jong ka chaka ga bo ble khat. Pero min sim khoit ubadap ga jing em jong rayo. Shaka way pat ka perthei. Pero sedang banyo iya ka puram jong play. Banyo iyo jisu bu yang shaka ketiga man ka khat ka jong play. Kata ka de jing dap min sim. Kata ka de jing dap min sim. Kabang ngakwa nganaw ni fi ba. Dat het kan je gebruik met op de mensen ban pen ko swai. Nan shuang bet fi nda ka jinglaw mensen kala kiu komalor. Pim da snoy ishu ba gebruik ki le ke. Pim da snoy ero la da gebruik ki kren sneer fi. Kam dan shu ka do kala yap na maro mensen ba on dap de mensen ko mat kila da dap shisha na ga bor ga jong play. Barka to ka jinglaw mensen jong ki kala pa isha ka kerdan kaba kimyo ishu la di kimyo snow show yeki eke kiba mo kiba keren shiga chingem chuki kataka de kaba ngakwa ngan pin ibahai fi kan nuko jing shik replay nga ngan keren tangi gani man daga sungi namar ngini pe yeki ba jing kai haga jing de ba mun se ba kwa agru kom ba khamshai tan dengan keren ni gani man daga sungi singa ba ka kaba jayu Stefan fi umyo asnau yeki ktien jang brio bagi keren snevo fi nda fi shakri play lada fi klempat dap daw men se me khoy kamot ke jing im jong fi kampat da po jong ke jing trai ke jong men se me khoy ke bukra kabamut lada keren ki brio me fi lada ki keren sneu lada ki keren kaktien kabam de ki penbuat na resi ki keren kaktien kaba penbitar lada fidang bitar lada fidang dan ke jing sneu dom lada fidang sneu rem lada fidang sneu kwa bani keren lang kabapen pau ba phimpat dap daw men se me khoy mga yung idan gi brio gi igum bala dap ba daw men se me khoy penban ndagi shakren kada dumlut ka dur kadar kada jalut ka jing kemen man shukri play kida pushang man defend ni kata shini shitai nga kwa bang no fit na defend file e na kam taw try ki brio ki kren ki men na yu la fi dap daw men se la be pa dap daw men se ka finom la naman na bagi brio ki kren skor do yo snow ka khamat do yo i ka jingmut do ka tray ka jinglong do ka sunshar ba ka do hi kamla sha lada ki wei ki brio ki kren per sha ki nama kadang-kadang ke mga kadang-kadang ke ego ke self mau kita ka maladi kadang-kadang tinang kita ka daw ngakwa akan ni gapor ba pin snut ho ba katkum kani ka lanang hingayo jingle ko ba ubrio ba dap daw men sim hi yo sngaw ye jingkran jingle brio uyo ipen ban ye ka buram joplay uyo ipen ban yo jisu kata ni ka de jing dap daw men sim ko ting teng na sa ilap ki brio nagi shakren nagi kren to na po yo sura kim tre kren shwarta na ta ki dele dom nagi bon snem mtre ko blake tisho mtre kren ba sho fi ka ta kham de is ja de ka banda shu ong be hi ka de ka kam ga do ta kam per te ga ta re la daw brio dap daw men sim yo sngaw yo sngaw tong ini pe sa ka we de ka ba nga sultanat ni ngini puli biang yagani singa ba ka bible ko angkum ne nagar khot urusan pinyo ko henry kile ya perta daga ktien ka bajam bat kile set ir ki skor ba kile pet ka tap daga we jingmat ha u kile ya shop na yu shabar daga shnong ba kile lintem ma yu kita ki non plati kile bu no ile ki jan ki jat we samla u ba ka sol tikile lintem ma yu stefan about dang duai urang atra jisu tu pediang no ega men sim chola tiula dem la ki khosio bo la pertare ga ktien bejam atrai what how ki ega ni ga pop ten daw la la ong ega ni ula yo tiano fi hang ni ngakwa ngan pen i ega ni ga jing ega ni ga ktien ga ong dap daw men sim ko fi ga ni ga ktien dap daw men sim ko tangi la shim ngila shim sting palat ika bang yung dap daw men sim matang gitu gi ba
mau kiba la kiba shat kiba ong no kiba lap kiba perta song shit untuk kajing dap daw man sim kabang ayo I house Stefan kadai ba umyo snow ga jinkran jing brio kaba ar view I ne ba ndakil temma nga perkat ya ne fi nga perkat kumba galong ndala len temma haba ong len tem pisu to ka ktien kawang mau ba ka ktien len tem mau ka dan ga jing per kaba kra ngai pisu to ko si nda kawang daw mau ko mo uwe atale Rei ndala len tem mau ko mo upat ba baro ura lalaki mau ba kilen tem yo ko mo pimla tip shu ka mau ka no spa atali ga na how to brio ba kilen tem mau ngamla mo duri ni bat nga shutip ba ga tangaway ba ula ban sha ya ga Stefan kadaw ga dai tangaway baudan yo mun sim ko nganut ban ong bau Stefan hakapor balalin temmau yo ngasnut ho bau miosna ngam te pila ne man priang gata nganget bau miosna wat la do jong u ka mong ka pat ka mo dalalin tem no mau te ka mi snam ka pat ka pra rika ba pelengo yang abang puli gani gani khot ang ni gadai ka bible ka ong kila len tem mau you Stefan ka bang skolongo gani ka bang udang duai haba udang duai ong atra jisu piang no yang men sim jonga balai kabar pelengo yang gadai kumno ula duai habalan tem mau pipi ni shalan tem lagi mau pimtim shu teman duai Rikani kamlong kabashulong kabakan jabriyo ne. Kani kani kabakan jablay. Fi ban len tem no mau. Kamde ka kam kabarin. Kabasgo maro. Hare la da ubriyo hi udang la duay kaman umde yos ngaw yu ki mau. Fi kabapan paula na ngawan ra siya kani kapor jang imenta. Kamat wat la da fisha kawang mau da ki babon ba ki jingja ki kitien ki jingkran na ni ki jingja. Lada fidap daw men sim koy pindang la hi bantuai pindang la bantuai katakin kadai ka banga yo I ka badon kam ang ni banga bible kong u Stefan udang duai ringkat bagi mau ki ha u Stefan duai tarai ka takala balang rega bible ka tong ni kat bagi mau ki dang ha u Stefan duai bat ka jing duai jeng u ga dai utip ru bau niap wang atrai diang no ia ga men sim jonga Hungas ki marka barobor kam kimio snow Fiki brio ki besha siat ki besha kawang mau ki besha kini ki besha khrai ki snow gini nganget kadon ki jing ai no play but ki ki bedap do men sim jo play u rai ki shaga puthe ki bagan jam sim katu ki jing kawang mau ni ta ki do jo ki kimio snow ye namar udang duai ang bible kakani ka ba ang aba udang duai ka ngashim kham kya yun fi u ei tu bala ban duai ngi tang ba sha kren ngi brio wat ne ma jang e keru ban duai mla shu Idan ngi brio bam tre shu ban shikri blai ne jiseng ba sha kren ba sha khang ba sha ban shitom ba sha ban wet ayeng ba sha ban wet abar ba sha ban wet jing trai ba sha mo ba don jing e mdan mala shu uniu brio da ki ma su te lan kam ni pa ba reu dang la ban duai ka daw ga dai uniu Stefan duai da ga bol jong udon ga bor ga jong men sima ko priang ngi ta ga tien ngan pen i fi pe duai wong shimno duai wong priang ye ga men sim jwa pe wong ne ti ula dem la ki khosio kamot kata ka jingi kawang mau ko gumno ba uni uklem le su klem yap ler
Neuklem dem de pelup ne untamo habal alen temau. Rega Bible ko ula dem lagi khosio. Ula portada ke ketien ke baca. Atrai wat ho haki. Ya kene ke pop. Tenda ula laong ya kene. Ula yo tiano. Ubri ubadap daw mensiam. Udan gejing suk ke joblay. Ubriu ubadap daw mensiam. Udan gejing suk joblay. Kejing suk joblay. Apa jong ke donut jong Stephen. Kapelong yo ba usnot ho ba udeban map igi brio gi bakawang ma udeban map igi brio gi bayang sakilam lerio udeban map igi tu gi balan temma yo katakin kadai ka jindap daw mensim ba pidap daw mensim pimios ngo igi jinkret kabaar pimios ngo igi mau kabalai fila bantuai kabasaw pidang nanggum no bandam ko siyo ban pertasyaw play Pagkabasan ng mga suntunan ni kaday. Pinangaban mo, ikibriyo. Kibaleas niyo ilfi. Katakin kaday ka jingim jong brio ubadap daman siya. Dan gibriyo gibamla asyuman map. Teng-teng iya siya kriblay. Yami gijing ipat gijing prat, teng-teng gijing thot gijing wit gijing ipat, balang gijing rong. Balang gijing ma dah bang ilaya syukri ublay ni ong iladap daman siya. Najagum kita mitre krensyo. Taman pe khmat rum la asyu. Tengam tip agan urkom ong dap do mensim bat an urkom in lech beneng. Nagataga daw nga kwa papin perkhat ba ba unu brio. Udang la te ban maap. Ka koridor palat ke jing im ko badap do mensim. Nama brio badap do mensim ko. Kaya per ga de chi. Fi ka jing don kam ingi menta ga ni sngi ga khat do ga de. Mdei tangi gi brio ki bashu le song shit. Rengi don kam gi brio ki badap shisha do mensim. Ika jing dap mensim ngan ong biang nga kwa ba ganda ong shisha ika. Olit mutte tang ba fishu nang ban kren ba fishu la ban yalap. Ba fidan bor ban shtuai gi mo ban pek soit ban tuai gi ba pang. Olit mut kata ka dai ka jing mut ba fidap da mensim. Kata ka long ka shibenta. Hari ka jing dap da mensim ka dai. Ka ba penlong ika jing la mensim jang fi ba ka per na ki bai pa. Ba fi mi asngaw ika jing kren jang ibreo. Ba phim thâu như cái chính kren trong cái bài bản ba phim yo snow cái mau có một cái nô có bộ khăm cái bộ ja hay cái chính em trong phim cầm la ban when cái phim là cái chính cái đấy baru play ubriu badak đâu mit sim udah ubriu bala ban yai ne baru play apa yang cái chính ula ban duai bat ka bang sut na cái đấy bau new Stephen uhi ka ingi ka kra ba cái chính dap đâu mit sim cái đấy cái chính em ka bala ban ma I play un kta e fi ni ko. What you petch ki bro ang tu badak un si no mar ba u kinyo no kulon no tersan no le ko kam da dei e kta. Ke jing dap do un si ke dei ke jing long jing em. Ka ba riu play ke jing long jing em. Ka ba rang ba ka dap de ke jing start ka ba la ban ya sha. Ka ba dan ke jing la ban ma. Ka bam thau yi ke brio ke ba la da pen mong shi sha ki ka bam. Wat tanga ke jing ya le ti ke jing dan chi bon ke brio ke ba pen mong. Renga shem kam dan jing wit e eru em e do no ne leiro dan hiro ka taga jing snao ka shi snao to shi phang ar phang rega yap no ba la hiro ban ma be brio bro mde taman ma dan hiro ka jing so sna e brio da kwa hiro ye ka ban dua ki kwa hiro bo play un ma bon penan kam ki ka takin ke de ka jing dap to man sim ko ka de ka ban kam ma do ka ta ban shekri play ban poi shekri ka jing lo nai mut ba ka jing dap do man sim ada da kumoi pa ka jing dap do man sim ka dai
Bafiang da jing it ke jong play. Bafiyat agalenti ya kabat mahap ya priya par. Ketak de jing ikai ke bang ko ngan kren tangkat tu kan ni nau ni Stefan. Tenrai nang ni sikmat ngin si ikai pa. Haki jing trei gi jong man si ma ko jing em jong bangai. Ubadap do man si ma gi kom. Ki ma kham dal kam shu shu ni sikmat. Tetang ini ya ai ngu yo trai. Ko pa gini ko por nga tuai a play ba men. Penla ko try gini ki priyo ki yos no bakin so to bagila dan yo man si ma ko. But bakin pat dan gade ha jing ye kendo jong gi jing em ko joki. Try a play like la ne man jong ba ni aisha ba ki klem la. Try a play na try ba men pen kup ki do man si ma ko. Pendap ki de go bor go jong man si ma ko. Gila ba ni em go jing long man si ko ba shisha. But bakin yo man panan buram men kateng ke jame. Ha kateng go baton por tam go dong shisu itu ai. Amen bat. Amen bat amen. Doblen ko khu fi ko bleshibon.